Jylla kasdap khandai tarik Jylla arhaja arpaulai ki Dukan di Dohkha ha Iewduh kila Kynjah hadin baka Commissioner ke Food Safety ka kong Roset Kurba kala hukum ban Khang ban Wanrah Dohkha Nabar Jylla hapo kat sansingi ka Commissioner kala penjari ya kene ka hukum ha ka pra tarik Jylla arhaja arpaulai hadin baka tes kalalap baki Dohkha ba Wanrah Nabar la inject deka dawai formalin ban pene ya kamet ki Dohkha ban laj na ka jingput kabadon jingma ya ka jingkwat jingkhia jongki pajba anong bam Dohkha.